UMLA ka Congress na Mausan Ram Constituency ba Himalaya am Shangpliang lolai bani simanta ha kejelang jang Mountain Legislature Meet of Himalayan Region Araja Arpuai ka ba arsngi ka bolong ha Darjeeling ka phang padeng jong kane ka 10 Sustainable Mountain Development Summit kadai ka jingjele jang ki plastic bat ka jingpun julari ka mariang bat ya kane ka jelang lapan long ka khnai trek bat arpo trek mentau banai nai wen ya kane ka jelang lapan long da ka Integrated Mountain Initiative EMI bat ka Darjeeling Himalaya Initiative lambat ka United Nation Environment Programs kiwei wan bani simenta naka jalam ilia ki kentup yo melia jong ka ampati ka miani di Shira bat kumju ru MP ka Lok Sabha jong Shillong seat ba Vincent H Pala kadang ke jingalang jong ki nomi khmat jong ke Himalayan region ki khot nadu na Ladakh Kashmir ter sha kini ki thain north east jungi abaki kadai ka northeast legislators meet of the Himalayan region ki khot te kani ka legislators meet kadai ya ki nomi khmat kidai ki MLA bat kumju de ki members of parliament ki MP ru ki don bentalang ha kani ka jialang te kani ka jialang manta ka manakani ka arpu tarik khat khandai arpu tarik arsngi ka longpo Darjeeling but hakani ke jialang ka team jong ka jingalang ka badi ban discuss ka de halor ka jing jelai jong ki plastik but ka jing penjulor ya ka mariang da ki plastik de nakaliang ka mekalaya leidon manga but ka miani Shira balong ka MLA na ampati balai simbeta but nakaliang ka parliament I don even sen pala baiwan lang ti ilong kumu chairperson ya kan ke jingalang la don de ki online virtual meeting lengba ka agatha sangma u James sangma minister jongka Meghalaya nata u Chaunamin balong u deputy chief minister jongka Arunachal Pradesh nata u dan saki MLA na Nagaland nangta kidon de ki MLA na Arunachal ki MLA na po Uttarakhand kumta ter baro la ebon ki balai po ya ni jalang de nilaya atai sanibha halor kani ka jing punjulor ya kamariang da ki plastik bat ka jing pendon kam pathar jong ki plastik ha kani ki thain rilum jongi nadu na te na po nadu na Kashmir ter hadu kini ki thain jongi sini ka penjing pensngo jong ki nomi khmat ha kani ka jialang kalong ba ngin le kumno ba ngin ri sendong bat sumar ya kini ki lom ki wa jongi na kani ka jing bread pathar ya ki plastik ha kini ki thain lom jongi te kiladon bun ki presentation ki bala ai da ka United Nations Environment Program ki don ki nomi khmat bawan na United Nations ru bat ki lapan I ba kumno ki plastik ki penjulor ya ki jingim ki badon hapo ka kum ki do kha bat ki we ki jingim ki badon namar ki ngi bunsin ngi I ba ki plastik ki per tang hadrong ndrei ni sotu ba ki don ki plastik ro ki bangam hadu chapo ka bat kini ki plastik ki long ba ki pentut ki penwit ya ki jingim ki badon hapo ka de menta da khani kharai ni nilai wara ka kenja declaration ha kani ka jingalang ba ka de ka summit jungi ka bangi de bangin declare tengi labu da ka declaration ba ni kentu yaki members of parliament ki badon benta hakani ka jingalang ka bala pelong da ka integrated mountain initiative ka dei ka organization ka pelong yang ni jalang te lengba kani ka organization te yakani ka declaration ngin pha sha ka parliament ba ka parliament kan wanra yaki kenjaan ba dei ban pen sange no ya ke jing pendon kam ya ki plastik bat kumju
ban wanra yaki kerja adong hakano rukom ba yakini ki plastik ngin sumar ngin pej ba ki brio ki numyo ban pyndon kam madan pathar ban bread iki te ninget ba dakani ka declaration kan sapoi chadu ka parliament bat ha ka parliament ro kini ki ju ki MP ki balong ki bayashim benda ha kani ka jingalam jungi kin sapun sawa ya kani ha po ka parliament khnang ba naga government of India ki kinwanra ya ka kanja policy bangi don kam ya ki policy khamtam ngiru hanga haga state jungi ni Ukraine ya kata ka ju ba ni don kam ngin khang no iki plastik andrei ni don kam iki policy ni don kam iki an te haba umdon iki an don ki policy kemot kalong ka ba te nakaliang jonga kumunong mi khmat nakaliang ka jela jongi meklaya ngaru ngalapen snow ya ki jing ki bangi ngi shem kumhang ni hapo sor jongi don kawa kra ba kawa serpi te ngala patai hakmat jongki baro ba kumno ngi shem jing ban pen khoj ya khani yakini ki artli ki wa ba kum u dekhot jong ka environment committee jong ka assembly ngalai thu iki ba nilalet man jurip hadu hapo dam yam habang yui ba ki per ki bilor mineral water la ni ki per ki plastik da ki ton jongki la ba ki sei man kasngi nagane ka dam ke badan hapo berpani ya kata ngala batai bahai ki kenang ba ngidon kam ban le ka research ngidon kam ngin le ka study ya kini artli ki wa kenang ba ki brio ki badai ban ai lem yingi ya kata ka jingnang ba ki jing start bakin ai ka technological support ika sarkar ya kata ngabu ahmad jong kani ka jingalang jungi kenang bangin ya yo ya kita ki kiba sngur kiba khoj bat kibam don kano no ka pollution namar ki plastik borbor ki wanra ya ka pollution ha ka ditang kita bangi ngilai kren tinginge ba ngin sayo ya kita ki policies kiba dan sapen point kaba ar kalong ni kren artat ba kumno ka tourism ka kta ya ka jing bread madan pathari ki plastik bahabawan ki turis ki borbor ki juwan tang dalade shimet nre ki wanra artat ya ki plastik jong ki bakiwan baki sabret keleng sodong tingi kwa ba nakalian ke sorkaro kade ban wanra kum kita ki policy ban khang lat ya ki turis bakimde bakinwan ban subret ya ki baro hakini ki thain lum jungi nila jui borobor abagiwan ki turis na Sabar ke jela kiwan na Assam bat kiwan na West Bengal kum tateter ngioi ba kum hasora anda porjan miet pinoi sudap de plastik hakimadan ba hilom berkoi de katu kalong ke basnio de mata mano balik bantam itu plastik mano balik ban penkhoi itu plastik kata kalong pengide ban wanra ya ki kenjaan ban perking ya kajing bread madan pathari ki plastik ha ki jaka jungo kai perthai ha ki tourist spot nimdei bangin sha ya ki plastik ki brio bikin wan kin bread ki plastik anda la dep bam ya ki jingbam joki ki la shui be ki plastik ha ka tu keju jaka ya ki plastik basong ki jingbam joki ki la shu bread be to de kita ki long ki bangi discuss ba hoat kita rilum jungi hilong be itiang ki basngur be itanam andre ngimde ban ailat ya ki brio ki bawan nabar ban pen snudur da ka ba bat bread madan pathar he ki plastik kata ka long ka de ka team ka jungi panginge tharai ki ni ki sngi ki banwan ngin sa kan sa pau lan kan sa mi kano ka an na ka den sarkar kami government of India ba ban perking shushu ya ki baro ka jingle madan pathar ju ki brio ba bread ki plastik ya kata ka ju hi nga lakren maong ba ni don kam bangin create ka kerja awareness ya ki pat ba de lumdangi create ka awareness ha
haka main jong ubrio amut kam don jing meaning bangin wanra di kita baru kita ki policy dan rengkat ngalaong kedu hak ni jalang bangi de bangin penklan ya ki traditional institution jongi bangi de ban empower ide ban ai ya ka bor hak ki traditional institution lengba ka an om de ban su ong bet ka shong ka mon jong ka dorbar shnong ne kani rengi ladangi ni pen kamti haki ya ka bor lada lengba ka an ka ai ya ka bor haki ba kin penalize lane ba kin shim ya kanu no ka step ka bala ban khanglat igini gibriu ban wan ban punjabo lane ban bread ya kita hinyut ki badon lang rengkat ba ki plastik ngangen kan sa kelah kan sawan ka jingkelah de gede tang kita artli ka we gede bangi ha create ka awareness ha gibriu kinong song snong bat gibriu ba na baru uncu bat haka ju por ngide bangin pen klan ya ka bor jong ki traditional institution jungi